ka seng New Trap Youth Council lembab ka education cell ka jong ka kalau penbet ya kani ka sngi menta ka sngi ban pelong kata ka jingi ya pat ba jong ki kun samla jong ka jat bin New Trap ya ka bang ilai kerteng kata ka New Trap Youth Smart kum kadak ka jingwan ai men siem yang new riu rang ba jong ka jat bin riu bola shem ya kani ka sien jam ban pelong kani ka jing sha thangan kani ka jaka ban penbor ya ka sorkar jela ka jongi bakapor kala dei bakum ka jat bin riu bangin yo ya ka jong ka hok nang ba ka jing pen bet thamai la ne ka jing khri biang ban review ya kata ka reservation policy jong ka jela ka bangila pentrekam menta di kisan pau tuli kisnam kaseng nadu ki snam ki baladam ila juong ni kani kentien ba kani ka reservation policy kum bakalong menta kala dei kata ka bi ka bangi kum ka jat bin riu ngila kebom hala ka jong ka sentur de kisan pau tuli kisnam bat kani ka bi ka bangi ngila kedom kebom hala ka sentur kala kelalong benban kata ka jingpang kabala bam yang nginopo namar la ringi pet ya ka jing light kam la jam hagini gisngi beladam ngioi haduk kanung isya leben namar kat balat ki kam ngi baki wei pat ki perlok ki yo khambun ka bah ngi yo duna tengi na kaliang jong ka seng ngi a ngi wan ban pelong ya kani ka jing ya pat ba ban khot ki kun samla ham tambe ki bakuli yang ni ko sor ban ong ki bakin mi syakhman ngi sukman mementa ka sngi walatang sisngi ngi yo ban penkre ya kani gejing pat ba ka jongi ring ni so yo mensiem ngi so komen baki kun samla ne ki school ne ki college ki ba fair daki hajar ngut kilawan ban yasnok di hakani gejing ya pat ba ka jongi ya pat ba ka jongi kalong ban wan hakani gejaka ban ai mensiem yang ni riu rang ba nampun nang ya jat syakman ban pen orlong ya kani gejing tumu naman ngitem baka jinga le ka jong ni ka de nang benta kalawe jong ki kun samla ka jong ni ka jingwan ka jong ki kun samla mata ka singi ka jing mi syakmat ka peniru ya ka we ka sur bakum ka jat penriu ndei tan kilong mi kilong pa re ki kun samla ru ki sngok thu ya ka jing khia jong ka ni ka kam tengi na kaliang ka seng ki soban ai kublei ya baro ki kun samla jong ka jat penriu nyautrap ki balaya snok tilang menta ka singi bat ngi banwan sakni ka jaka bat nginget leng ba ka ni ka jingwan ka jong ni menta ka singi haringkat ki hajar mut ki kun samla kanang ai men siem kanang penrem ya iba arden bade ka kenhun ga jong i ba inang ya syakman ha bai de ba kani ka kam kanang ba ta ka jing tumu ka jing angnut ka jong i kum ka jat benrio ban yo ya la ka jong ka hok kat kum ka lenti ka badai ngin yo ban benbet thamai la ne ban pet thamai ya kata ka reservation policy kabala pentrekam menta de kisan pau tuli kisnam de kata ka de jing tumu jong ka ni ka nyautrap youth ma selane ka jing ya pat ba jong ki kun samla jong ka jat benrio nyautrap ha ka ni si